Kani-kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarine Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kentu rangba do Narendra Modi ye kipat nong song snong kari ban yai persang ban penlong ye kari ka badap ka babyang bat ka bala ban yang halaki kijat da ka jing ye trelang bat ka jing IT lut. Test negative Menteri Rangba Conrad K Sangma hanin ka singi hadian ba ulawan pai na Manipur bat New Delhi hakatayaw baladep. Bat penbena ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills balasya ban play ki dukan haduk ka prabade janmiet na do menta ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba do Narendra Modi haka jingkren lingba ka man ki bat hanin ka sngi ulapan kan mawi ki pat kari bakari menta kam dan shu hapo ka jingkhang dam bat bakalaya sakawai pat ka benta haka balas dang ban play suki pasuki ki kam ki jam bat ki jingtrei bat kumta ka long ka badan kam ki briu ban kam pen le jingmot hakini artli ki man ban job yau khanyang jingpang coronavirus bat ban kentiu ya ka yo ka kot. Modi ula penrap shu bala play ki kam ki jam kumni ki briu ki deban kham husiar bat fikir bha ban ha kapor padang khangdam ula ongru badai kani ka jing fikir ba ka jing khlain ha ka bormet ka ban pellat yaki na COVID-19 nanor kane Modi ula kenturu ya baro ki pai nong song snong kari ban yai persang ban penlong ya kari ka badap ka babyang bat ka bala ban yang halaki kijat da ka jing ya trailang bat ka jing IT lot ban yarap ya kari ban poi syakani ka thong. Menteri Rangba do kari ula ongru balada ki pat kari ki thiet ki mar ki bala penmit nalari bat ki pensloru ki wai ban thiet kumta ki shem ya ka benta ka bakongsan hakaban penkhlain ya kari ula ongru ba kano ka kam kan long ka ba job lada ki pat nong song snong baro ki adon bentalang. Hadian ba ula let jinglet sha Manipur bat Delhi hakatayaw baladap Menteri Rangba Conrad K Sangma ula test negative ya COVID-19 hinin kasngi ya thu ka khubor sarkar ka ba mot ba omshim layo ya kani ka jingpang kani ka de ka sing ka ba ar bala le ya kani ka test bat ya ka test ka ba ningkong la le ha ka ar pu ar tarik menta ubnai Menteri Rangba ka jilla ula shong pen kerpang ya de halayeng mentala sansngi hadian ba ula wan phai na kani ka jinglet don kam jong u Katkom ki kendon balabu da ka sarkar usang ma ondang hap ban shong pen kerpang salai sngi halayeng ban pendap ya ka quarantine. Menteri Rangba Conrad Sangma ula hap ban le sha Manipur bat Delhi ban ya pendai ki kam jong ka seng NPP. Le thu shu ba kito ke balai senran lang bat uru kila test negative bat kidang shong pen kerpang ya la di menta. Hakawai pat kalyang sa armut kisipai BSF kilayo thamai ya kajing pang COVID-19 hinin kasngi hakajala Meghalaya bat kani kala penkiyo ya kajing don kibayo ya kani kajing pang syakasan paungut uba Alexander Lalu Hek menteri kakoi kakhya ule thu ba uwai ne kini kisipai ude ubawan phai na Haryana haka arpon ri tarik menta ubnai pat uwai pat ude unongnya kali ubakit ya kisipai BSF na Assam syaka headquarter jongka BSF ha Meghalaya Baro armut kini kisipai kim don ikidak jingpang ki bapau sabar bat lapan sa penkerpang yaki ha BSF hospital. Kumta kitu ki badang sya sumar na COVID-19 ha Meghalaya menta ki long henyongut ha ka basaw pu arngut ki lakot bat iwai pat ilaklat no. Vice President M. Venkaya Naidu ulakantu ya baro kinong song kari ban yada ya kajing embryo bat ru ikilat kamay kajit ha kajing yale ya kaklam COVID-19. Haka kerwa leng ba ka Facebook henin kasi Naidu ulaong babuan nekiri kila penkot ya kajing khangdam bat kila sedang ban ailat ban plieno ikikam ki jam bat kajing tray. Ulaong ru baka sarkar kanang yai persang ban syem ikilat kilenti ki ban kentiu ya kayok kakot kabala syak takjur na mar kajing khangdam. Bat kumta ula kentu ya baro kibriu banyak kersan lang ya kani kajing persang jong ka sarkar da ka babut perkheng ki kendon ka koi ka hya bat ban long ki ba fikir haba ki mi ban let si jing tray ban light ni ki tersim jong COVID-19 ha Nagaland ka jingdon jong kibriu ki balayo ya ka jing pang COVID-19 ka latam ya ka saus pa angut hadian baladon arpusan ngut ki balayo thamma ya kani ka jing pang hanin ka step Menteri katnat ka koi ka khya ka Nagaland US pang New Palm ule thu leng ba ka Twitter nen ka step ba ka jingdan ki briyo ki belayo ya ka jing pang COVID-19 ha ka jilla hadu menta kala kiyo sya ka saus pa khat arngut
Na pedang kini arspa sau prangot kidai ke bedang syak sumar bat sispa anrup saungot kilakon. Ha Mizoram salaingot kibriu kilayo thamaya COVID-19 haki arpusau kanta baladap bat kane kalapan kiyo ke jingdan kibriu ke bilayo ya kane ke jingpang ha kane ke jilla syaka sispa san phawaingot. Na kini khandai pun riungot kidai ke bedang syak sumar bat san pusan ngot kilakon. Menteri Katnat Kakoi Kakhya Jongka Mizoram u Dr. Alal Tiang Liana ule thuo baka jing test yaki brio ki bawan phai nashabar jilla kala jandam. Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hills District kalapan bena hanin kasngi baki dukan ki bahap hapo ka Shillong Urban Agglomeration kanthop yaki dukan ha Police Bazar ki dukan ki badan halanter ka surak na khandai lat shamot pran ki dukan ha Keating Road Jail Road Cantonment bat mot pran an ailat bakin plie no hado ka por prabaji min step hado ka por prabaji janmin Hakawai pat kaliang yaki dukan dia lang la syak ban plie hakas ngi ningkong sngi baar bat sngi balang kat ba hakiwai pat kisngi kata hakas ngi palai sngi thok dieng bat sngi sajan kini ki dukan dia lang kin plie tang naga benta ban penpoi yaki tiar syak ki dukan red ki badan hayo maulong stand jeb gari khana bat paltan bazar kini ki dukan dia lang kin plie hakijo hi kapor kata na do kapor prabaje min step hado kapor prabaje janmiet Ha Arunachal Pradesh sasanwat kibriu kilayo thammaya o COVID-19 hinin kasngi par kane kalapan kiyo ya kajingdan ke bayo ya kane kajingpang ha kane kajilla shakashispa prapu arngot yathu ka khubor sarkar u Dr. L Jampa u balong u State Surveillance Officer u lethu balaingot ne kini ke bilayo thammaya o COVID-19 kide ki sipai jongka Indo-Tibetan Border Police ki badan hakathain Capital Complex iwei ideina Namsai District but iwei pat ideina Changlang District Barok kini kisan ngot kidai ke belawan phai na shabar jilla ki badang sa haki quarantine centers but kemshim don ni kinu kidak jingpang ki bapaw shabar na ki shispa prapu arngot ki belayo ya COVID-19 hakani ka jilla shispa arpu ngot kidai ke badang sha sumar but nru pongot kilakot but iwei ilakhat no U Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba Ti Lingwa ula pelat pat ba Henen kasngi ka video documentary kum kadak ban ai khuble ki doctor ki nurse bat ki nong tray ha ki hospital ha West Khasi Hills ki belami shakhmat ban yale persha ya COVID-19 ka jing thmu jong kani ka video ka long ban pensngo thu ikibrio shaphang ka jing IT bat jinglan lade jong ki nong tray ka koi ka khya bat ban wen ya ka jing sha pe khmat ba ki tu ki brio ki bayo ya ka jing pang COVID-19 ki ya kandu Kani ka video balingkot kathmuru ban ai min siam ki nong tray ka koi ka khya ban mi shakhmat haka ban yale ya ka khlam COVID-19 Ka office jong usiem ka hima nong stoin kala rai ban pli biang ya ka yo nong stoin na do menta ka sngi la shim ya kani ka rai hadien bale phliu jingnot lang bat u district magistrate ka West Khasi Hills District Ka office usiem ka hima nong stoin kala thu ru baya ki dukan an plie dakapali bala bo katkum ki odd but even number bala pen create daka nong stoin market COVID-19 management committee kabamot baki dukan ke bayo ya number r saw henriu pra bat kumta terter kin yo la ka jong kapali ban plie bat ki dukan ke bayo ya number iwei lai san nyau bat kumta terter kin plie la ka jong kapali Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ula ong balapatha iki bor penya district ban pha ikila jingarap shikilanot ki bala shatlan shop hakani ka jingslei bat baka sarkar kadang pet phira baro arpasaw kanta ya ka long kaman haka jilla ule thu ru baki kan huan ai jingarap kum ka NDRF bat ka SDRF kila poi ban ai jingarap ya kito ki bala shakta hakani ka jingslei ha asam Nalor ka jing shlei usunawal ule thuru baka jing tua khandau ka dai sakawai pat ka jing e baka jilla ka mat menta hadu menta kumbah riu lak ngot ki briu kila shakta ha ka ne ka jing shlei hakawai pat kalyang la panjari ka jing khangdam ha ka Kamrup Metro District na do ka nyo baje hinden ka janmiet bat kani kan beteng hadu khat south ngilenter Hakani ka jing khangdam bakhat saw sngi la manai ki brio nakabaya chani shatai bat kumjo ru la khangi ki office sarkar ki karkhana bat ka jing ya ki kali bat katung ila poi shaka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por kata ka por prabaje nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi kaban bot pat ka khubor ka tin phareng ka por prashteng kani ka dai ka All